Pidon kam nong shondor ne nong ringdor hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei jole se na ki bun pho hajar ngot ki batip hau ba chal samarngar khen unong moi khmat pai ba ka mohti constituency hari bhoi district taba jole se dang khamduna hajar ngot ki batip badei u woi na ki nong roi koyar bat u woi u nong hikai koyar bat u nong tem nong pot hagas ngi sam result chong ka woi ka score ka ba e ha mohti constituency ka ba mut khmat ba u kata ka score shining star secondary school ka ba e ha chnong nong ka banamar ba chis on bare ya ka jingroi ki khna bang ba tem ki dagi sker tem ki bala rim ong u ba chi penthit no u dagi sker tem ki ba thamai ha perdi ke bapan longki ka jingilang chua baci ai result ki khna skur khen gadang baborom hang ba 1 point u mla ai gi ka jingroi pediang sngobha taba ka ba skolung mensimte de bagi ni gi khna skur nang te nang bha ki ban roi bat matem taba kita gi sker tem sker put kite la rim palat ki katta makna ro son bha ka jingroi ki la gate gi ba penci kini gi khna skur ban nang gi chirwoi bat tem drum tem gitar la penlung mensim ka hin hau mla deb la tate ha ka por ba ajing kren u kre kerpang u ha gini nong tem ki be laingot bat kularu ban penthit sendan dagisker tem ki be thamai ka drum set ka woi ka holo gitar ba ka woi ka electric gitar la ka basbun mensim u ba charles marngar penlong pat ha ki nong hikai ki kmei ki kpa chong ki khana skur ban ya thap khti namar balai kemen palat ki तो kini kena item drum, item ka electric kita, item ka holo kita. Te sukamen mo bani iba kena jong takkan di school kinang bantem. Te imat kini kiting tem joki ka ai mesim sikiwai mana banti pakawai kisingi la aru panang le bahasu. Te ngala perkhat manela kumno ro empat judan banga ai siki school. Te ngala perkhat ba ngat sepentit kawai ke drum set, kawai ke electric kita, kawai ke holo kita. Mo. Mo, senang tem hasil mo.